Kum ka jingrakhe lypa ïa ka Christmas, ka United Democratic Party Mawlai Circle ha ka 16 tarik u Nohprah 2022 ka la lum ïa ki nongkitkam bad ki nongkyrshan na Mawlai Constituency ha madan basketball ha Mawlai Nongpdeng. Ha kane ka jingrakhe la ïadon lang u MLA ka Mawlai Constituency, u Bah PT Sawkmie, ki nongïalam ka UDP Mawlai Circle bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi la pynshong shit shuh shuh da ki jingrwai bad ki jingshad na ki khynnah bad ki samla ka thaiñ. Hangta ki ïa tyndui tara bad ki phawer ba bang lang sawa. Khyllung khynnah lang bad ki samla samhoi, tymmen ki san baroh ki ïa boi. To ngin ïa bai, ngin ïa kmen ïa soba, bor jingkmen kein mynta la wan. To ngin ïa shad ïa masti ïa risap, bor jingsuk biang mynta la wan. To ngin ïa bai lang da ki sur ba biang da ki bud lang ngin ïa sei biang. To ngin ïa bai lang da ki sur ba biang da ki bud lang ngin ïa sei biang. Hei ho hangta sa ka bom ka la riew, na ka shnong sah jong u paid bynriew. Na shiliang lum pat sa wa sa ka ksing, tum tum tam tam ïa baroh ka khring. To ngin ïa bai, ngin ïa kmen ïa soba, bor jingkmen kein mynta la wan. To ngin ïa shad ïa masti ïa risap, bor jingsuk biang mynta la wan. To ngin ïa bai lang da ki sur ba biang da ki bud lang ngin ïa sei biang. To ngin ïa bai lang da ki sur ba biang da ki bud lang ngin ïa sei biang. Ïa wan lang baroh kawei ka sur ngin ïa bai, ngin ïa siaw lang da ka jingkmen. Tylli lang kawei baroh lang ngin ïa ïeng, ha rynsan bad ka put bad ka teng. Kum shi para kum shi ïing shi sem. To ngin ïa bai, ngin ïa kmen ïa soba, bor jingkmen kein mynta la wan. To ngin ïa shad ïa masti ïa risap, bor jingsuk biang mynta la wan. To ngin ïa bai lang da ki sur ba biang da ki bud lang ngin ïa sei biang. To ngin ïa bai lang da ki sur ba biang da ki bud lang ngin ïa sei biang. Baroh wi ïa u. La i jaja u song, u nongrep hano kyndong. U hap ban shah la sap ni sngi, la ki kam ban trei la ban noh ei. Ka don ka ot, ka don ka thung, la dei ha pynthai ba, ne la dei ha no, ha lynti saw samoi, ne mo ki u ba shang kha ang ko. Ka thung ka tep, ki rukom ba pher, u ïuh ka ti, u ïuh ka wer. Du, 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 du. U nongrep hano kyndong. Du, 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 du. U nongrep hano kyndong. Hana i trep barit u sah, ym don jingkhuslai ha la marwei. Mynstep kumjuh la wan u rah, sha i kha ban leh trei. U hap ban shah la sap ni sngi, la ki kam ban trei ka dei noh ei. Ka don ka ot, ka don ka thung, la dei ha pynthai ba, ne la dei ha no, ha lynti ki saw samoi, rama ki u ba sha lyngkhap ban poi. Ka thung ka tep ha ki rukom ba pher, u ïuh ka kti, u ïuh ka wer. Du, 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 du. Haba ai jingkren u Bah P.T. Sawkmie u la pynpaw ïa ka jingkmen ba u la ïoh ban rakhe advance Christmas bad kiba duk ba suk bad kiba bylla ha ki kam bapher bapher. U la ong ruh ba bun ki skim ha Mawlai ki la shah pynsangeh namar don kiba tieng ïoh ïoh burom u Bah P.T. Sawkmie. Ka ai sngewnguh ïa U Blei, U Blei kyrkhu snem baroh snem. Naduh bnai January haduh mynta ka sngi. Kane ka dei ka 16 tarik December 2022. Shen ba ngi la leh jong ngi ngi sa kynduh Christmas. Ngi dei ki Khristan. Bad ngi skhem ngin sa pdiang sngewbha ïa ka jingwan jong u Khun jong U Blei sha kane ka pyrthei. U bnai Christmas u dei u bnai ba ngi ïa sngewbun kam. Lada ym leh ei ei ruh sngewbun kam. Ha ka por ba ngi la leit ngi mynshuwa, namar nga dei u nongshong shnong jong ka Nongpdeng, nga dei u nongkhrah. Ngi ïa bun kam. Ngi skhem ba phi ïa bun kam ha por Christmas. Sharai ïing, ko sharai ïing. Bun ki kam ki jam ngi ïa bun kam. Ba dei la jan Christmas. Mynta ngi bun kam, la sngew bun kam ba la jan Christmas. Ba kata ka dei ka Christmas, ka jingwan jong u Khun, ka jingwan jong u Khun Blei sha kane ka pyrthei. Ba ngi sngewbun Khristan. Ki kheiñ ka kyrpang, ka kyntang bad kyrpang haduh katta katta ïa kane ka sngi Christmas. Ngi sa ïoh Christmas kaba suk kaba kmen. Blei sa kyrkhu ïa ngi ha la ki jong ki ïing ki sem kaba phi sah. Bad ngi skhem ngi sha ïing lane ngi leit kaba ngin duwai sha U Blei ha la ka jong jong jingngeit. Ban duwai sha ka kmie bneng kaba la thei suki. Ban thei skhem khamtam u Khun jong U Blei. Ba U Blei u kyrkhu na ka bynta ka Christmas. Ba ngi skhem ngi ïoh Christmas kaba suk. U snem thymmai ba kmen, 2023. Long snem ba ki community, long snem ba bha. Paidbah ba ïeit jong nga, ha kane ka por mynta election ngi la jan biang. Ha kane ka por nga la ïa ban wan sha u paidbah. Da ka mynsiem ba sngewrit, nga sngewbha ban kyrpad ïa baroh ki nongshong shnong jong ka Mawlai. Ngi la mah snem, san snem la pyrshang la ïa. Ban ai ka jingshakri ba bha bha tam na ka bynta jong u paidbah jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Ha kaba dei election, nga sngewbha ban kyntu na ka liang jong nga ïa ki nongkmie, ki nongkma, ki samla bad baroh na ka liang ki sngewbha ban jied ïa nga. Nga sngewthuh na ka seng UDP ba ka shap kan dei ka bom. Kata ka dei ka symbol kaba na ka liang jong nga. Nga sngewbha ban kyntu na ka liang ki sngewthuh ba long no mihkhmat. Nga long u kpa jong ka ïing. U kpa, nga long u kpa jong jingkyllieh. Jingkyllieh na ka constituency hi baroh kawei. Ban peit ka roi ka par, nga ju ong na ki sngi mynta. Haba long mihkhmat, mynshuwa long mihkhmat pynbiang mynta tang ka hall. Pynbiang ka um, pynbiang surok, pynbiang ka syngkien. Mynta hap tip ïa ka duk, ïa ka suk, ïa ka jingjar, ka jingshitom, na nongshong, na ka kpa jong ka ïing. Te ïoh ban kner bha ïa ka kti jong ka jinglap na ka bynta ki paidbah jong ka Mawlai constituency baroh kawei. Bad nga sngewkmen kum nongmihkhmat, ka jong kane kawei, haba na kane ka jong nga ïoh ban ïarap. Haba nga ïoh ban ïarap, nga sngewkmen. Te ba ym ïoh ban ïarap na ka liang ka jong nga, ka sngewdon ka jingsngew, mar balei namar ba ngam ïoh ban ïarap. Te kane ka Mawlai constituency ka dei ka constituency kaba heh. Ka bun bha ki baduk basuk. Bad nga sngewkmen kum nongmihkhmat. Hangne jong ka pyrshang ïa ka jingpyrshang na ka bynta ban peit na ka bynta ka jong phi. Nga sngewkmen kum nongmihkhmat. Ïa jingkynduh ma phi na ka por sha ka por. Bad hangne skhem, ha une u snem, ha une u snem 2023. Lada ngi jop biang u snem 23. Bad nga skhem nga ju ong lem, nga tikna da ka jingisynei ka jong U Blei, da ka jingkyrkhu jong U Blei, da ka jingkyrkhu jong ka Maria Theisotti, da ka jingkyrkhu jong ka Blei Blei, bad da ka jingkyrkhu paidbah. Ngan long biang u MLA jong ka Mawlai constituency. Nga skhem. Nga tikna ïa kata. Nga tikna ïa kata ba ngan jop. 2023 ngi jop, ngi sa leh bha, kyrpang na ka bynta ki paidbah jong ka Mawlai constituency. Ki longkmie jong ngi, ki longkmie jong ngi kiba la tymmen, ngi dei shong hangne ïa sngi. Ryngkat ki nongtreikam UDP jong ka Mawlai, nga sngewkmen. Nga ju ong ïa ki paralok jong ka UDP Mawlai, nga sngewkmen nga ïoh ïa phi, ïa ki don mynsiem ban shakri. Ban ïatrei lang na ka bynta ka paidbah jong ka Mawlai. Mynshuwa ngi la don ki nongtreikam ba biang. Dei nga sngewkmen ba jong join ka UDP, ki don shuh shuh ki nongkitkam, ki don mynsiem, kum u nongbylla, ki don jylla ba trei ryngkat. Ha u snem 2023, naduh u bnai March. Next time, bnai March, 27 ki vote, ba phi dei sngewbha sngewbha, ba phi sngewbha interview sngewbha ki scheme ïa ki longkmie jong ngi. Ki longkmie kiba duk ba suk. Ki longkmie kiba don shuh ban peit. Don shuh ban peit ïa ki. Ngi sa buh na ka liang jong ngi ruh ban ai ka jingïarap 1000 shi bnai na bynta ki longkmie kiba duk, kiba don shuh ban peit mano mano. Bad ïa kata ha rukom. Na ka liang jong ngi ngi leh pat ha rukom ba donkam. Ngi la don ki nongkitkam jong ngi man la ka jaka. Ki ban peit na bynta jong phi. Ngi skhem phi la tip kham bha. Mano la khun hapoh Mawlai. Ong ha kane ka kti mynta na ka liang jong phi. Na ka liang jong nga la khun UDP, ki don ka dei ki ban khun lawei party. Bishar ma phi, peit ma phi, khmih ma phi. Ngi skhem ki paidbah ki tip kham bha. Mano kham biang. Mano kham biang, mano kham bit, mano kham lah ban ïarap. Na ka bynta jong ki paidbah. Ka jong kane kawei, haba ka long ba phi sngewbha ka jingkyrmen ka nang don. Ka jingshngaiñ, kiba duk ba suk ki nang ïoh ka jingmyntoi. Don shibun ki scheme ki nang ïoh ha Mawlai. Namar ba NPP don ha ka bor. U candidate UDP u leh ba shah ïa nga. Ki tieng ïa jong ki sngewbha. O ki tieng ïa ngi la ki paidbah ki long ki sngewbha. Bun ki scheme ïa sa pun sangeh. Ka scheme u Nongpdeng. La ïoh sanction 3 klur tam. Ïa ka ban siang slab, ïa ka tenda A, ka B, haduh C. Ban mih ïa substation. Lada ka dong sha dong. La pynsangeh ba balei ïoh burom ki sngewbha. Nga sngew ba ki don kita ki nongkitkam jong NPP na Nongpdeng ruh. Kiba leh politics, ba pli, kam sngewthuh shuh. Ba kwah burom. O, ba leh ka jingkwah burom jong ki kham long ïa em. Da ki long MDC, kwah burom ruh ka biang. Hynrei ym long ei ba burom. Pynsangeh mynta dei shuh shi pass ka khlieh. Ol da na ka liang jong phi, phi shu na ka liang jong ka sorkar, phi shah ban trei. Mynta ïa kata ka nala, hangne ba Nongpdeng. Phi baroh ki paidbah ha Nongpdeng ki jong phi sah pynmih. Da ram shah ruh, ki Nongpdeng ki jong phi sah pynmih. Ong itu i paralok, lada ngi pat shna ka shnong ka shna mynta ruh, ka Nongpdeng ka dei ba phi sah pynmih. Ngam pat ju rem, pat i khun election ba Nongpdeng. Mynta lei, ar shah, lai shah, saw shah. Nga sa leh politics bha, namar nga i, ki don katto katne Nongpdeng, ki pat burom, ki pat ban challenge ïa ki, ha kane ka kynti ka mynta, ngi sa peit katto ka vote, ba ngi ïoh na ka Nongpdeng. Ïa ka scheme ba ïoh Umtiur pynsangeh. Nonglum pynsangeh, Dawki pynsangeh. Kane la ka sdang ka jong phi, Long Round Road. Long Round Road ba pynslem. Pynslem hangto ka Long Road. Ïa pynang paidbah isi ba phi sah pynmih. Lei nang nang jong nga, nga kren beit. Ong donkam ban pyndep noh. Lei ki leh khnang ban suti suti. Ïoh burom ba khnang, paidbah isi ba phi sah pynmih, bym trei, bym ïarap, bym kren. Kata ka dei jinglong ka long jong NPP ha Mawlai. Dei ngi sngewkmen ba ka la wan. Da ka wan ruh, compare, ban sem ngi nang jop ma ngi hi kita kiba wan. Politics, ba nga ngam dei contractor. Ba dei paralok jong nga ruh kita dei ki contract ruh, ka dei ma nga hi ban pynkhia ka paralok ban pyndep. Hynrei, ki kam kumba ki leh, ki long tang na ka bynta, ïa ka khang lah khang ti, hapoh Mawlai. Ban ong ngan ïa kawei. Don bun ki scheme Mawlai ngi la ïoh. Ym duna sha klur. Ba ki scheme kumba long mynta, ym pat sdang. Ban ngeit skhem, lada nga jop ïa ka ma nga long. Baroh ki scheme, kiba la ïoh sanction, ki dei ki briew ki jong nga. Mano mano ruh ban ïoh ka bynta, ba kiba leh politics ha ka por, kiba sdang ban shna ruh, leit pan pisa na ka bynta ai phi, na ka sorkar ai pisa. 23, ruh ka jingkmen ka khraw, ba ka UDP ka bor. Ba 23 ruh ka jingkmen. Ba na ka liang jong ngi ruh ka sdang ha ka portion ba biang, ba dei ar ngi shakri ba bha ba. Ngi la i sngi, baroh ki scheme, la rah sha constituency ka don ka bor. Don ka shuki, don minister. Ada baroh. Leh Mawlai ka kong katne ka Mawlai. Haba la dih ïa ka People College, Community College. Nga la community ba ka Mawlai ka ïoh. Ngi la ïakynduh bad ki heh jong ka sorkar, nga ong ba ka Mawlai Presbyterian College ka don hok ban ïoh ïa ka People College, Community College. Lei bym don ka bor. Leh lynti wat man. Lei nga ong tang kane kawei, ha ka politics don jingkylla, ha ka synshar khadar don jingkylla. Ym dei u juh u pynlong minister. Ha ka sngewthuh ba ha kata, haba ka long minister sport, nga tip bha ba ka nang ïa jingïa ka nym shong stem minister sport. Nga tip bha ïa kata, hynrei la baroh ka kam la pyrshang. Ba dang leh skhem ïa ka dang shong ka bor, ki dang mut ba mynta ki shong sah. Lei nga ong em. Phin ym shong sah. Hor kit, hor dam, tong ngim treh baroh i NPP. Ba kata ka dei ka jinglong jingpaidbah ha ine i sngi mynta. U barit baria. U barit baria ruh, ba da Mawlai ruh bun balang. Ba shatu bym jied, bym jied ïa u candidate ïa NPP ne em. Ïa u la ïeng NPP la ngiah, la shu dep lypa, ma balei, ma ka sorkar, ym dei ka sorkar ka pyrkhat ka paidbah, pyrkhat shimet, ka sngew lyngngoh, sa u snem shiteng, ka dei ka sorkar ka thiah, mynta na jong ka por, buh buh nongrim hangto, ai jrap hangto, leh har ruh ka baroh san snem ki thiah. Mynta ka sa, shu pynbieit paidbah, ban rah ki siew pher pher, ka dei ka mynsiem, balei ba shata phim leh. Kumno mynta mynta. Balei ba shata phim leh. Ka pynpaw shai ka long kine sha bai da mut ba ki briew jong ngi ki ba bieit. Ba ki briew jong ngi ki long ba kloi. Ba long na kine leh, ba ki leh ba shu na ba klet. Dei ngi sngewkmen ba ki briew jong ngi jong shnong mynta jong hor kit hor dam ïa ka NPP ngim donkam ban ai lad. Bad nga sngewkmen ba ngin proof hangne hapoh Mawlai. Ki longkmie ki jong nga, ki samla ki jong nga, ki nongshong shnong. Nga ngeit skhem na ka liang jong phi. Ki shnong ki thaw ba phi don ka ïing ka sem. Ba sngewbha ba kan ba slem, ban ïathuh khana lem. Nga la khmih shibun ki jingdonkam jong ka Mawlai. Ba ka jingkhmih jong nga ka long, dei sngewbha U Blei ba ngin jop, ba kumjuh ban long minister, ban khmih ïa ka long ba ka Mawlai kan ïoh la ka jong ka civil subdivision. Haba ïoh la ka jong civil subdivision, nangne jong ngi mynta nga shu ïa la kong, tong la i kiwei kiwei ki la ïoh rah baroh shnong. Bad exit bad division kane ka la rah baroh pynlut. Bad ka por kan sa poi ba ka Mawlai jong ngi ruh ka sa ïoh la ka jong ka civil subdivision. Bad haba ong kumta, phi sngewthuh na lei phi, phi don ka jingshaniah. Haba long ba phi sngewthuh, ka don ka experience. Nga tip kumno u rah jingmyntoi. Ka jingmyntoi jong nga ka long mynta jong phi paidbah. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ka jingkren na u Bah Homer Kharkongor, u President ka UDP Mawlai Circle, u Bah Wanseng Jyrwa, u Working President, u Bah Lamphrang Mylliem Umlong, u Bah Teibok Kharkongor bad kiwei kiwei de. Ha kane ka sngi la pynshong shit shuh shuh da ki jingrwai bad ki jingshad na ki khynnah bad ki samla ka thaiñ. Ngi sngewkmen haduh katta katta ba i MLA jong ngi Bah P Sawkmie i wan ban ïakhun na kane ka party ka jong ngi. Hooid, ka party ka dei ka party regional party kumba phi tip baroh. Bad ka dei ka party hi jong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Ka party trai hi kaba nangne na ka Ri Lum jong ngi. Bad i kwah i sha ruh ba ka party hi ba ngin lah ban kyntiew noh, ban kyntiew shajrong ïa ki party la jong ba ngin ïoh ban synshar da lade ïa lade. Ha kane ka kynti ba mynta kumba phi ïohi ba ka jingsynshar jong kiwei pat ki party, kita ki National Party ba ngi la ïoh la 50 snem, ngi i ba ka jylla ka jong ngi kam kum jingangnud ka jong ngi, ngim ïoh ïa kita jingangnud kiba ngi angnud. 50 tylli ki snem ki la leit, hynrei ka jylla ka jong ngi, ngi i ka long ka jylla kaba la sah dien palat na baroh ki jylla kiba don hapoh ka ri India. Dei na kane ka daw nga kyrpad nga kyntu ïa phi baroh ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Ngin ïa ïalang ïa ki para marjan para marpa jong phi, kiba ha ïing ha sem jong phi, ki paralok jong phi, ba ha kane ka kynti ngin ïeng ïa kawei ka sur ba ngi la donkam hi noh da u nongsynshar ban ïalam ïa ka ri ka jong ngi da u doh u snam la jong, ba kata ka dei na ka party UDP. Namar ka dei tang ka party UDP kaba ngi don ka jingkyrmen kaba lah ban ïalam ban bat ïa u lakam synshar na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi khmih lynti ba ka jingjop jong ngi kan long kaba thikna. Te na ka daw ngim artatien ba ha u snem 23 ruh ba ïatrei ryngkat ka MCPF, kaba ka kynhun kaba pynjop don burom ïa i Bah P T Sawkmie ha u 2018, bad mynta ka kynti ba i la noh lang bad ka party UDP, kine ar tylli ki kynhun ngim artatien ba ka jingjop ha 23 ka la thikna lypa ïa i Bah P T Sawkmie. Te na kata nga ïawer ïa phi baroh ba phin pynsngew ïa kane ka khubor ba ha u snem 2023 ym dei tang na Mawlai ba ngin pynjop ïa ka United Democratic Party, hynrei ngin pynjop ha ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei ba ngin la donkam hi noh ban synshar lade lade. Te na kata ïa phi kiba wan ha kane ruh, sngewbha ma phi phi dei ki nongkynnoh bas kiba shet rhem, ma phi phi dei ki nongtreikam kiba shet rhem ïa i Bah P T Sawkmie. Bah P T Sawkmie, ngan donkam shuh ban batai ïa ki kam jong phi ha Mawlai. Ba jingwan jong phi ha kane ka pynsakhi ba phi hi phi la ñiew ïa ki kam kiba rat ba jong phi. Dei na kata ka daw ba phi ïa poi hangne ruh namar ba phi kumba phi pynsakhi ïa ki kam kiba la trei ha kine ki snem kiba la dep. Kiba ngin ïa pyrkhat lang ba sa ïa rai, ynda phi la poi sha ïing la ka dei ne ka lai. Ki paidbah ki tip ba sa tang ar bnai, ar bnai tam ngin sa leit sha la ki jong ki jong ki jaka thep vote ban ai ïa ka rai ka jong ngi. Ba nga ngeit skhem ba phin ai ïa ka rai kaba dei. Da ba phin ai ïa ka vote ka jong phi sha i Bah P T Sawkmie. Ba ki kam ba i la trei ki kren kham jam ban ïa ka ktien. Bad kawei kaba nga sngewdiaw, haba la poi ka por election, haba nga ïalap election, nga ïa pur khana ïa ka election, ki don kiba ong, mynta leit thep vote, ïa trei kam kumjuh, ïa long kumjuh hi. Kaba nyngkong kata, nga la kata sdiang leit thep vote ju ïoh ïeng re. Kaba ar, dei kata. Kaba lai, ym ïoh, lada leit thep vote, ai ïeng. Ïoh ïeng leit thep vote. Oi, kiba ong tang ong, wat shuwa ki hima, ma ki baroh sa ai lang tam ma phi. Ki ong kumta. Bad kita kiba ong kumta, da um tang shi taïew la kynmaw MLA. Jot ka surok, jot ka footpath, la snai ka leit ka wan, pollute lei, bakla btuid, lait doh ka ktei, lait doh ka kcha, la kynmaw MLA. Kita kiba ong kumta, nga ong, bret noh ïa kata pyrkhat pyrdaiñ, bret noh ïa kata jingpyrkhat, pynkut noh. Ma kata ka wanrah ïa ka jingduhnong ka jong ngi. Ngi donkam kum ki paidbah ïa u nongmihkhmat uba trei, uba sngewthuh ïa ka khia ka shon ka jong ngi, uba sngewthuh ïa ka jingeh jong ngi, uba don ha syndah jong ngi kum i Bah P T Sawkmie. Wat ju ong ba ngim ïoh ei ei. Wat ju ong ba da leit thep vote ngi long kajuh. Wat ju ong ba ngin sa peit ïa ba sngewthuh. Kynmaw ba ka shi vote ka jong phi kan rai ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi. Kynmaw ba ka shi vote ka jong nga ka jong phi kan wanrah ka jingkylla ha ka synshar khadar. Ym dei ki khun sniang kiba 5000 kiba u MLA, uba u CM u jong ngi, u Chief Minister ngi, u leit sam kylleng kylleng ka jylla ka jong ngi, in wanrah ka jingkylla, ym dei. Dei ka vote ka jong nga ka jong phi kaban rai ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong nga ka jong phi. Ka vote ka jong nga ka jong phi kan rai ïa ka roi ka par jong ka shnong Mawlai, kan rai ïa ka synshar khadar kaba khuid.